Sengau kemenru bandon hang ni haki jisgo yo mensim bandon ya presiden barang badu jongi ba met ba lengdo iba ngalaya keren ban i ban ong ba habadon kum kini ke election habayalat benile arsen ka UDP kam juba kala jela jujo pon ni kini ke election ya kibadon jing persage akum ne ya kini ke election baro akibada baro samsnam jela jujo naga parti UDP habadon ke jing persage ya kini ke election parlo be kumle shiboni kini ke orang ba ngamdon ko por banjer namari ko ban ai ko por ko kham bahai ba pop ban yo ban ekran bar phi ai kumle shiboni kini ke orang ba iwei kini ki parlok amele ki parlok ke nongelam jo ke parti bat kham ta me ya phi kiri orang ba ada kene ka constituency kiri orang ba jo kene ka dong ka thain ne na rang siken ni so kemen ro kata ban i katu kene parlok jo ngai ba shon ni donang ne bat kiwi ki parlok ya ke bangi mla banjer kerteng nam ta ka por hre ke jing khuble ke ba kham ka bangai galong ya phi ki pata ki ba kat ne phira pendap ha kene ke jing sedang jo kene ka campaign ya ke bangi yok bandan mentagas ngi yo i ke jing sedang kabadan jengkermen hadu kata-kata iso kemen punya EP baro kan mau kena gawai ke jisha baka jing don jong phi kajing pen i ka khmat jong phi kena ka jan mer ka pamenta phila ai jengkermen yang i wei pai wei bangin job ya kena election ha gabom keblai shibun iso kemen hadu kata-kata kawai ka baka kemen ai kalong ha ka bangayo i bakum ka jan pen reu bat kena ka constituency kilas ngau tho ya kajing sisa bat banle ya kata bar kata kalong kajing sgongo ya ki breu ke bala le bah ngidon kam ban hikai kum ka jaj penreu bangin don kene kam sim sgongo bar ka dokumen hadu kata ban yo i bar ban yo sngoi ka sot ha keleng ha ka baka sawa ha ka constituency so yang baro ka wei bar ka wei ka sur ka baka sawa jame kalong ngisgongo ya kajing le bah jong i mahedon ha ki posnam baro kata kene kajing sawa ka basawa ha ki snong ki thau jong kene ka constituency baro ka wei bangis gongo e ki kam ba ka ba i mahedon ila le ha ki snong baro ila yo ban le ki yeng ki sam jong phi phila ban yo phila ban khen ki ba yo sngoi lam na kene ka jing pen sawa ki e ki kam ba ha ka ba phile yo i ki kam ba jong i mahedon ha ki ne ki posnam baro kum unolam ubadesha unong yalam jongki pajba ubaladon nerkat bagi pajba haki por baro bat kasawa kasur mentah ban ong bagin siu dakan nong ngin siu dore ke jingle ha jong imahe haki por baro kum unong yalam dak bagin ai ke jing kersan kabaran ba ha ke election ke mentah kene ke jing rai kam dei tang mentah pila de brai na do ha ke general election pada de ba yo bat habut na do mana kene la job dan borom na he Andre lalong kebanang penskun susu hadin hakabanang lor pala ik lepa kramyo ban thep hakatung sgi kemaya thep lang baro kelanang penskun susu kelanang pen ik susu yaki palma soyong pangai ap kata sgi bakal wando kata kasi thau tarik ya ka ba pin thep da ka ba sko hon mari awan knyan lese ban thep manu malarong su hon su da ka ban knyan benge ya ka dur jong ka sempol de ka bom nang bagen yo ek jing job ka baran baro dokumen haduk kata-kata haka bangiyoi bahaga jaj benreu ngilang don kene ka mesim songo ngidon nama kata nak kalian ke yeng kasem jongi ma hehi haka bala yo ban sei ma pop haka yeng kasem lang yo ke yeng kasem ki khon ki kiti ngi dokumen ban yoi yai ba hep nathani ala ka baidon hangne ban di judon do ka por ban aya ke jeng kersan ka barang pa parwa we ke ba ko angker pare phi kalong ba haka jinglong breu lese phinia pet phinia wadong ya kata ka jingduna jong no phin namla ban yo i kata ka perfectness ha uno breu parlo be ke par e je phi baro ki pata jo ke ka dong ka thai tongun kratno ya ke jinge tang kho ke baret ki baria hang ne hang tai na ka ta ka dor ba jong ka jaj benreu ngidon mentah kum ka parti UDP ya ka bang ka par e je phi kum ka jaj benreu ya phi ki pata hang ne hak so yong constituency bangin skau tho ba mentah ka parti UDP kadai ka parti jongkari jongka jaj benreu ka parti rolom ka hedo ka step na khalaya parlo me keron ka jing ot ba ka jing khnyum hakleng jongkari ba ka jaj benreu ba ka ri khasi jantia jongi ngilapan pat ngilapan pra palat ha ka jing dei ka politics baladon ka no ka dau ya ka bangila banong ba ka
Sensar kadar hak jat penreu khasi jong jantia jongi kalahir nak dau bangi lapan pannya perperapalat. Parlo be hato ngin jaya wadau ngin jaya wadong baju i kita keciruna hak ne hantai nengin pe ka thong ba kam khram kam ka jat penreu ngiram kam pen khran ya ka sensar kadar hak ri ber hak jat penreu. Ngidon nak leng jongi kam ka parti UDP Daka jingir klik ke bagian agam tak kari berkejat penreu. Baca kri kari khasi jantia. Baca kri ke step berkali ahib baru kawai. Ngidon ke parti UDP mentah kau kita lepai. Nginom bakla bagin keren. Lada kedai yang ni bagin keren napa ke sorkar ngin keren nam tak kejat penreu. Lada kedai yang ni bagin keren nabar juga sorkar ngin keren nam tak kari berkejat penreu. Nginom bagin keren nam tak kejat penreu kau kita lepai. Namar kata wat nam ya dia. Pakadon hasorkar habar sorkar ya ka bangi dewan kan nam tak real kejat bereu ngin keren langi don habar langi don habar sorkar ngin keren ya ka no ka isu ka badon kam nakap tak real kejat bereu bar ka badon kam nam tak state mekhalaya nakap tak samla ki jonge parwa be ni layo ban keren ya ka ki isu ka badon kam ha ka bawar baro ki khon samla ki ya keren nakap tak roster system nakap tak reservation policy kalau don nak manifesto kepala perkenal baca bino. Ngila yor ban kran hapo assembly. Ngila ra ekene kum ka motion. Hakaba ngila ra ekene ban yok pada discuss hapo ka house. Handrai snowball ya ka ba option lalak ban poi. Handrai wan langum sim layok ban poi. Lajan poi sak kena tiak ndri ngala merse kene. Handrai ha ka discussion ha ka budget discussion. Ngila yok ban ra ngila yok ban kran ni kene ke isu kabaran kam jokari ba jokar jaj penreu. Baru we, lakalong nak kebangan dia keren, mark dia keren, lara kadai pengen keren, no cumristar dia keren, ngilayaya keren no, balar kadai pengen ra assembly dia keren, ya kan no kalau kamar kabadon kam, nakam tak kau ri kejaj penreu, bat nakam tak state mekliahi baru kowe. Baru we ini makata ngidon hang ne, nakaleng jongi ke parti UDP, ngila don lepa mata akan ke position kau bah, ngan nombeng ngan kenyum kau kilau baik. Ya kajing kersan ke barat pak, ha ke baki kat way teli, ki konstitusi kila ayah kajing job kabaran buram, ya ke parti UDP. Ngira don ke posisi kau bah, handai ke bangga kuah barang UDP, ngira don kampan kampan kran cucu, ngira don kampan kampan bah cucu, bat ka soyong konstitusi, kanlong ka konstitusi ke ban sim ya kena kajing rai, ban kampan kran cucu ya ke parti UDP, ha ke bagi don hangno, ha ke politik kau kelak. Ngiran kam pelat nama kata yakin kersan ke barat pak ke jongpi ngiwan bersenangi ke dalam kampanye hang ni ha ke senong rangsikan agar pat jepi kipat pak nak senong rangsikan kibaju je mahe kibaju bot je mahe lente saksi sing pat kepat jepi ya ke pinyai bot je mahe don dak ke tapi ke bot ke kodor jongpi ha ke sembol jong ke bom dak ke pile kumta kan long ke jingker khu ke jong mahe nalendat nang tara insyong jibi insyong ngo ya piki pai ba baro iban ai ke jingkersan ke bapurai ba pop beri persatrai jong i bat kum juru e ke parti UDP baro we so bangat sono aku barang baro ngidon ya ke jingker klik ke krau naka bata ka sensyar ka kadar naka bata ka river ke jaj benreu ngila bandon kino ken hon balang ngidon ke jingker klik ke krau naka bata ka sensyar ka kadar ngila bandon kino ken hon sen kasi ngidon ke jingker klik ke krau naka bata ka sensyar ka kadar ngila bandon hakeno ka benta hakiseng ke fer ke bagidon lagalong kiseng balang na ni kisnong kitau ngimla laj la sensyar ka kadar karkum ka constitution jokari India badena kata ngidon ke jingker klik pidon ke jingker klik baruan ra ya ka sensyar ka kadar ka babek ke babha hagar ka state mekhalaya parlo we na kalen ka parti UDP ngin yayang na ka bata ka sor jong phiki paiba na ka bata ka sor jong phiki paiba haso yang konstitusi bat nam ta ka sor jong paiba kiba ya ka parti rulum ha ka state mekhalaya bat na kam ta ka mekhalaya he ber ko we sai sin pat ngi khot ngi we phi pa phin me paiba ha ka to ka ski thaput khram bakla khram skap shu hangno yano reba phin le pe hakan dong mar we sor kamper la pisa yalam bakla la pisa psu thu bakla hano hare yang is kampat khoi phin halaka dono halaka mesim ada prai le pa ban pe ubudam ahmad persa jong ka bom uno ban knyol be jong ta ubudam phin number be kala hare phin kmer hakas ki yorisol namar phin yok bane shat na ka jingkmen ya
kajing job dan buram jong ka parti UDP jong ibapu sai simpat khablai sibun khablai jan ngoi pi ba baro to play try kanrat onder lamdor kat bapi yo kibat pakai pakia kajing ti brown ni teblai ha ka bangela panonra ya kasen syar ka kadar ka bawah kasen syar ka kadar ka bas kem hang ne ame khlaya da kajing kersan yo pi ya ka parti UDP ha ka bom